puprak ongkum ni. Kumta ublei ulatau ya ubriu hakadur jong uhi. Hakadur ublei ken ulatau ya ushendrang bat kenthei ulatau iyaki. Tu sangat shaphang ni ngin perkhat sipol. Pi hang ni ka Bible ka yatho yangi nado bastang kisngi ublei ulatau ya ki shendrang bat kenthei bet khamdan kanu ka jing bakla. Hendrengi im hagini kisngi ke im lang sa lang jungi kala telep ya kene ke benta kala kelet ya kini ki kitin bat ki don ya kata ka jingit ka bajurba hakane ka transgender ka bamut ba ki briu ki la ban pen kala shenrang naga kenthe ba ka kenthe na ushenrang ngas kau tho ya kene ke jinge ka ba ki khon samla jungi ki kendo hakene kisngi haka ba ya de bat kene ke jing perkhat bakla haka jing sngo shenrang ne kenthe ka ba ki khot ka gender dysphoria hakten pareng bon ki khon samla jungi hakani kisngi ki yele banyo ya kata ka jing itho ithau hapo jong ki imlang salang jungi henry ki imlang salang jongi ru haka jaka bakan pen sngewthuh ya ki shaphang jong kan ka benta ki ailat penban ya ki ban pen kala ya une da ka jing pen kala jat ka jinglong shenrang ne ka jinglong kan thei kum ka hormonal blocker bat ki surgery ki operation ki babon jat henry mangi kum ki kristan tungin pai chaktin ublei banyo ya ka jimut banyo ya ka jing pen shai ka Bible ka ong bangin pen kala yalade da ka ba pen kala ya ka jimut ki jongi ka jing perkhat bakla ha ka jing sngo shenrang ne kan thei ka long ha ka jimut jong phi kam ya habat kata ka jinglong shenrang ne ka jinglong kan thei ka jong phi Kaei ka bangi de ban le ka long ba ha ka jaka bangin lech sha ki doktor ban pen kala ya uto pai sha ukris barkaktin jo umblei ban yo ya ka jing pen shai bat ban pen kala om ya utu henry ya ka jimut ki jing perkhat ke jompi ka imlang sa lang jongi ka pen kala ya ki dekhot met ban pen ya dei bat kata ka jimut ke jongi henry ka Bible pat ka ongengi to ngin pen kala ya ki jimut ki jing perkhat jongi bat ngin penrung da ka jimut bat ke jing sngo jongi ha kata ka jing perkhat jong ublei ka jing perkhat ka ba janai jong ublei hapo jong ke jimut ke jing perkhat ke jongi bat sakane ka long ka jinge pher hapeng jong ka jing perkhat jong ubru mar ka jing perkhat jong ublei bonsen ni ki brungi perkhat da kong wei henre ublei pat u perkhat da kong wei nangta haga khot ka babot ka tin jong ublei ka ongkum ni ublei ula kurkho ro yaki bat ublei ula ong haki to dan nangkha bat to dan nang penroi bat to pendap ya ka perthei bat to sanshar halor ka perthei baro ublei ula kurkhu ya ka jinglong shenrang bat ka jinglong kenthei jongi ula thau khnang yangi ngim long kita ki ki ba shulong da ka jing bakla by mistake ublei ula thau khnang yangi kum ki bat ki jing thau ki ba ublei uthau da ka jingkren henry yangi pat ula thau iting bat phla yangi ula thau da ki ti jong uhi dena mar katangi di ban shania hakata ka jing thau ka bajanai jong ublei henry filaban ong bat henry ngam sngau tenat ya ka jinglong jonga ngam sngau tenat ya ka jinglong kan thailene ya ka jinglong shenrang jonga kum ki bru ki banget ni it sha ublei ni dei ban shania ha ka jing shaphang jong ublei ka Bible ko ublei ula kurkhu yaki bat ula betha yaki ba kin nang kha bat kin nang roi bat ban pendap ya ka perthei bat ya ka beneng ru kumju om ya ka dujok ban pendap ya ka beneng ru kane ka jing kha ka jing nang roi om de ha ka jing thong ka jing tep henry ka mut ba shitnga u shenrang bat kan thei ki de ban ya trelang ban yo khon ban penhe ban penesan ban penne ya ka perthei bat hadin ba ublei ula thau ya ubriu bat ya ka briu ublei ula sange ban thau ya ki jing thau bat ulo ong pat ya ki briu ushenrang bat kan thei to lech phi sha ka perthei to nang kham roi to nang penhe penesan ya ka jingbun briu ka jingbun pat ha ka perthei u ong nga ngala sange ban shna ya ki briu phi ya shna hi henry om ban thau ya ka jinglong ka bat thamai lene ki other sex but lada don naplan jompi ki baton kum kata ka jing sngo tu pai sha ublei om sha hi doktor hagini gisngi ki bangi imantah ka sarkar kala bu ya ka ain nak benta jongini ki transgender lani ki other sex but kala pdiang ya ki hapo jong ka imlang salang
kane kalong ke jingbakla jong ke imlang salang ke jongi haka jaka bakin penkela ya ke jimut ke jimperkat jong kini ki khonsamla ki kela penban ya uto ue uba ublei ulabo haka jingim jong ushenrang lane haka jingim jong ka kantai ya kten ublei ko ong ya ke ba ublei ulabo ulathau ubriu wanam penwit Ecclesiastes kalong ka balai rekod makat saw ko ong kumne ngatip baki baro ya ka ba ublei ule kan ne junong omla ban penying haka leni onomla ban shim naka kumta ngan ong piko ki paralok ki be ki chonga lada fiton kum kata ka jing sngewbha ke imlang salang jongi kam pdiang ya kana ke jinglong jongi kumne kumangilong ngan ong piko ki paralok ijenga pdiang shwa ya lade kumba ublei ula thau ya pi pilong ki jing thau ki ba kerpang ki ba ublei ula thau ya pi kalak bandai shenrang ne kalak bandai kentai wanam penkela ya ke ba ublei ula bu ula thau nak menta jong ka jingim jong pi kumta shisien hashwa bangan pengkut ya kan ke jinghikai jangam ta skin ong piba haka jaka ba phin lech shaki doktor ban wengno ya uto lene yakato pai sha ublei ban penkela ban wengno ya kini ki jimut napo jong ke jimut ke jimperkat bat ka donot ke jong pi lada fi sngewbha kan ke khubor jangam ta skin ka aa ya ka jingim jong pi to share ya ka shakiwe press the like button and do subscribe the channel Khublei shibun ya kapor jempi ngin second do phi ya ke vipat ki video tat hadu kot kapor bye bye stay safe